Ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad hynne ka sngi ka la sam ïa ki khusnam u Tirot Sing Best Students Award 2023 ha Shillong. U Myntri ka Sorkar Pdeng ba dei peit ïa ka tnat Ports, Shipping and Waterways bad Ayush, u Sarbananda Sonowal, uba la ïoh ban ïadon lang ha kane ka sngi ban ai khublei ïa ki khynnah pule bad u la kyntu ïa ki ba kin trei shitom bad ban kiew shaphrang ha ka jingim jong ki. U la kynmaw ïa ka jinglen lade jong u nongïaleh laitluid u Tirot Sing Syiem. U Sonowal u la pyndon burom ïa une u riewkhraw ki Khasi. U la ong ruh ba ka pule puthi ka long ka atiar kaba kongsan ban pynkup bor ïa ki samla bad ïa ka ri. U dkhot ka kynhun myntri u Bah A L Hek uba la ïadon lang ha kane ka sngi u la ïaroh ïa ka ABVP kaba la pynlong ïa kane ka program. ABVP. ABVP was established fast. We also have another inception since 1948. With his inspiration, now whoever have dedicated their life for the cause of the freedom struggle, they are respectfully remembered, and with their sense of dedication, devotion, commitment for the country, we'll have to rise up and we'll have to take a vow. We'll also here to put our best possible effort for the cause of the country. BJP ha ka jylla.